Ha ka jinga keren bat ki arngut ke officer kata yau ba ban sencar lang nong kenri ubdi tourism officer ke district Bhoi bat ke Dr. Sabrina Langdo kabadi ke koordinator ka IITTM Camp Shillong kabadi ru ke nong ai jingikai ya ki samla ki bawan syahikai ban long ki tourist guide hari Bhoi district ki badan ya ke bynta ke bahakmat ha ke jing perlong jong ke group hanglang tourism promoting society ya ke training na ke bynta ki samla banang kumno banlong ki tourist guide kila penpau bag Bhoi district ka Donkam baha ya ki kam ban Kyntiew ya ki kam jongok kai perthai namar ka don ya ki Jaka ki puta bat ka mariang ka ba Itynnad kini ki kentup nadu ka wildlife sanctuary ka jingwan poi ki sim amor falcon manla ka snem ka jingdon ka umden ya ke Jaka penmi ya ki janyi rendia ka jingdon ya ki ksat ki ba ompat don nong itho bat ka jing sedang jong ki riushimet banbu ya ki guest house lani ki ying basa banwan samit ki nong jongok kai perthai ka Bhoi district kala don lupa ya ki ne balada ki pat baru ki sim bentalang ban penlong Jaka jongok kai perthai ya ki lum ki wa kan long ka jing mentoi ya baro shushu kila ongru bakani ka kam jongok kai perthai kalong ka wei ka ba jing mentoi bha ya ki pat ba lada ki sim khia bat ki samla ne ka thanyru ki kloi bah ban kem ya ke ka balahi kai ti ka jing I jonga hi na du ningkong hi ka Shillong pha ba ka Bhoi ka gateway mo sepo mi khalia ban rong ka pok state ka jongi ti wala ka gateway re ka long pa songsi pat ba ngim shimla ba ngin retain ki tourist ngin bat ki tourist ngin sa pa Bhoi na mar bagi pet shakalan jugo kai hi ki ba pau nam hi ditang ka sora ka mal nong ka dauki snong pedeng nang tade ki ki khong thong bat kum ta khong thong ka bala sedang ban pau bham ta re ha be de pa Bhoi pe ki bri la lam khia lenti nang ni ki long tangkum ki transit visitors ni tourist khia lenti ti habak ya lenti tidak so thu hi ki bon tang ki kali ki mi ki tram lagi kali nang tade teng teng la pan subret kai ki jabo bat kum ta ter ter re ha be de pe bat ka tourism pe ki bri jong ka Bhoi district bun sin ki mi yo te ban kamai jak po naka ti ha nata daw nga sngewbha ka de shisha ka responsibility ka jongi kum ki tourism professionals lani kum ki badan hapo ka sarkar ban ai training ki khna na ka lanru na ka thanru khna bakin yo proper training ba ka tourism ki tourist ki la ban sa angni khambun singiru mo namar ka Bhoi ru ong ba de tang sepo East Khasi Hills West Khasi Hills West Jante Hills bat kum ta ter ki Jaka ki Itynnad hari Bhoi ri don ek tengam ka baki mo ti amor falcon ki bajuan man la ka snem ki por ban as migratory birds nang ta deng idon ek den na ka baki long famous ki rendia bat kum ta ter nang ta pedeng idon ya ki kshat jong so shti Jaka shu tengam bat ki than mau hati ter idon ki kshat ki Itynnad bha sigidon ki thu khana puruskam purinam ki ba pher history ka culture jongi ka don bha po Bhoi ru nang ta pre ki wildlife sanctuary ru ka ba Khasi Hills bi ko wi dan tang Bhoi nong khlem bat mentang idon ni ka biological park mo ni po msning hi ta daw gidon kam bha bin retain ki tourist kan hang ni ti kan initiative ling ba ka group hanglang tourism society haringkat bat ka district tourism promotion society jong ka DC office kila approach nga bangan design ki module bat bangan ai ka training mentang ni to guide ti kalong ka basung tanat sikat bay bagladon ko balai phungut ki khna bawan ni training bat ngai iru habanga ai ka jingi kai ka training ki ngai i bagi dadon sai ta passion bakin lei en ka bantang tourism ki don si sha ka jing thrang bakin yo ban sim kabu kan ni ka kam jugo kai baki ru ki yo ban kamai jak po ken om tang sapo maul nong bat sa so ran de Bhoi ka ban yo bentalang na ta plang jak bari ka tourism mo ka bala flourish bala boom bha po ka state ka jingi tingai khublei ka tourism society group hanglang ya ka DC office bat nganget banang ni syakmat nang la ban collaborate bin ai training ba pher kanang ba shwa bangin sedang ya tourism hang ni kalong kabran kam sikat de bangin long tourism ready namar bangi patch ya tourism sikmi pat gi Jaka po ka state ka jangi lab ba impat sim long tourism ready ndeng la promote aggressively pat ka tourism bangi iba ka jingwan ka thap jang ki di tourist su along haduk ta haduk ayalam sya ka jing khamnya abing lech tu Jaka jengok kali ke Muhammad no wet ka tu ka living bridge hang tu nang taring lech sinong pedeng du hajar tourist ti kala penlong polluted itu Jaka overcrowded kala long overcrowded itu ta pada teng kam sung tenat show buat ban sandur mi show mal abun plau tourist pinlet ti ka wanyang leng pinlet du spau tourist hang tu let ti hendre hari Bhoi te kalong pasnat ba show ba pin sedang ke tourism pila long tourism ready shwangi ai training gini kum no begin long kita ki tour guide ki belong ki professional tour guides begin lam ki tourist ba ka jo oporu bangin perkhat bhai ka me mariang namar ba ka tourism product apo ka state ka jangi
kendai po nak kasi spa hi kadi kami mariang kadi buble ai kenti hangi ban ngidi ban smart code kanya kana ta daw ngidi ban long ready shai tourism haswa bangin promote aggressively ka tang ai kuble ya ka Bhoi district ibro ko we ban nget ban nang ni sakmat ka Bhoi district kan de ko ni district ki ba pau bha kalan tourism kam tam ka sustainable tourism namar ba ngila ai training khna bakin focus bhai ka sustainability aspect but ki da ban long kita ki eco tourist guide ki ban perkhat bhai kami mariang shwa bakin welcome kita tourist kini ka training ka dei wala pelong daka group anglang tourism promotion society nanti na pemahati but daka jing yarap but sponsor daka jangka district tourism promotion society Nongpoh Bhoi kani ka society ka dei ka society ka bahap apa ka tourism department government of Meghalaya te ngi ju yarap yakum kini bun jat kini jat training program capacity building program lamba kani ka society seki tourism society ki Shillong ki self help group affair ki bodan nam ta dong tahan Bhoi bor ko hi kani ka training program kani ka program ka basau sngi ini basic training course isa ka ban cover tang tai sausi ngimla ban PWU terbang kani tang ka jing sedang bakum ka society bakum ka district tourism promotion society ngi kwa bangin sang sari baret ngin sarap ka advanced training course te ka jing thun polong ya kani ka training program kolong nam ta ban ai jing hikai ya kini ki khana samla jong ka dong ka than Bhoi jing bor khoi bekin nyo petebet jali kumno ben Kyntiew kasap habari bakam tourism bak tour guide kumju ni mata ki por bakan ka kam tourism golong borok wi ka jalang ya keren pangata kam tourism dei gi ba kan kelakio sisa kata kam tourism akan ka jala ka jungi bat ngi kwa bakini sama ki khun samla jong dong Bhoi jungi kin sim kabu ya kan ka jikio jong tourism ka jala ka jungi bat shwa bangin priang bre ka tourism ne bangin penyah bangin petulun ka kam tourism hapo ka district ngi kwa ben pentibet shwa kini kena samla ka jungi hawaliang jong kini capacity building kum kini ki tour guide training program dinat kadau ngi sepolong ya kan ka training program bagi destination ni ngatai kari Bhoi kam duna bane jor bar kiwe ki Jaka akan kari khasi jadi ajungi idon ki ju kilum ka topografi ka landscape kolong kum ju hi bar kiwe ki Jaka commission ki Jaka ri khasi ki jungi kai ka ei ka bang idon kam mata kolong ben pentibet ya kani ka software component nam takini ki khna sama jungi dina ta kadau bangi sepolong ya kani ka training ka tour guide training bar ki dong ki khna ki bodon ka potential bha ngi ki kwa kadon ka dedication ki baki kwa sha bakin nang bakin puli ya ka bakin yo je hikai ya kani ka kam tourism bar bikin pentibet chu ya kani ka sub ka skill baki don ki ka khubor ka long ka kwa ban ai mata ka long nam ta bangi mata kani ka juk kam kudu jam mata bar kham tam lei wat fitri kini ki kam simat ka along ki ba kani ka juk mata bar kham tam bangi kum ka jala bangi mendala ban peni than kini ki industries bahaya ngim dan hari ka tourism industry mo ka kalau ka ginyong ka tourism sector kadi ka we ni sector ka bala ban ai kam ban pelat pinti ki khna samla jungi benyo kam yo jam jadi halor kata bangi sa ni pelong kini program ban ai men sim ki bikin involve kam tourism pi ka tourism kam da dei kita ki hoj ka kathup kita ki natural beauty ki tourist spot mo hari dekat kita ngidon kamru kini ki we ki program ban ai kai kini kini ki tour guide nomor kini ka tour guide ko ba jing mutoi ba ka bayo nong ba ki khna kan ki ki tristom kanuk sang ngonong ping pin lek ante po mo flangs lau kontang pin i khna ki bayalam ki di tour guide untuk ki bayalam ki tourist ki kamai daka haja sisngi bat kadai kata kabang yiu community bahkan selong ke jumto ki khna samla jong kari Bhoi jungi lamba kini di training program ka group hanglang promoting tourism promoting society ni ladap an pelong ya ka 5-day basic training programs na kabanta ki tour guide po Bhoi ti last day la sha kan dei ba ngin lek nyalam ki tour guide ke jongi setish po ki training ki jongi setish po maplang akabakin yo ban ye kendu ya kini ki tour guide ki beladon hapo maplang serang bakin yo ban interact dan ban ya kendu markhmat ban keren habai dei bakan ka kam khana bakan dong kawi part ka part of the training jong ka programs ke jongi kasing temu kalong bangin la ban shortlist namar very soon ngin sa conduct no ka advanced training program jong ki tour guide hi nakani ka basic training program ngin la ban shortlist no ya kini ki trainees ke jongi syaka bakin la ban proceed ban shortlist ikni dan kam bangin hap ban le ke screen test ke jongki ke bakila yo jingtip nai la learn nakani ka training ke bangila conduct mata la sausingi te
basis on their performance kin la banyak syahmat ha advance training. After the training ti ka society lu ka dan ni ka jing semu jongka ban sedang no ikan ka tour operator agency jongka let's say ladang ni la yo hi kita ki bala bit hi ku tour guide ngin sa engage ki ha ki programs ki pair jongki jong ni ka society jongi te society jongi ki tang su form hi hadang hi kini ki banai ki bala dap but ngila le hi kini ki training ke ba ki nong kondok kadang di ke benikong di nget skamru ba da ka jing support lang jong ki kum nak office jong DC office nang tar tourism department le sing inang la ban conduct bon ki programs kum kini ki training ke ban uplift ya ka skills and development jong ki sama jongi ki belong interested but passionate ya bede baka tourism